Shubor nakaslem jong unongsan Hima. State President ka All India Trinamool Congress uba Charles Pyngrope hakas ngi baar ula kentu ke kenhun ke batmu Pynlong rally hanong ba Sahlang haka ar tarik risau ban omya chakmat bat keni kakam. Kejing kentu jonga kalong bakimdei banwan Pynlong ya ka rally banwan ra yakum kata ka rally kan poi penban chake aka bala ban khams new shu bat kam bha nak benta ka Imlang ka Sahlang khamtam nak benta ka Jaidbynriew jongi ong uba Pyngrope haba jubab halor kejing sngo jong u haba ade ba kejing tmu Pynlong rally jong ka we ka kenhun shit nyam hanong ba Sahlang haka ar tarik risau menta usnam. Kate ka rally kalong shibenta jong ka gaw dwaj stapana Bharat Yatra kejing elap haka lengkari ban yadai ki masi ban khang ya kejing shok do ya ki masi bat ban kentiu ya ka masi shaka kerdan jong ka rashtra mata haba kali ula ong haka jing sngo jong u kimdei banwan ban khang namar kariti sensyar kari kala ayangi ya kajing light lut ula benrap bangimdei banwan ra ya ki bakum kita shaka jalla jongi lani shaka jalla jongno jongnoru kajing snow jonga kimdei banwan man khangke namar ba ko constitution kala ayi ko freedom of you fighting ka song gubriu de ko dan ki bom pa ban bam nili de ki bam ni bode jongi culture jongi besha ni bam ko dan apde ni bom bam ko ngam tu bam dong si tang mut mang la ban kan ji bai ka song jung wa jung briu kalau ndak tinggi ipat warna ku kita ki yu sa ka jela jui nani sa ka jela jui tinggi ipat bana kaliang jong ketu ka kanhun ka penbena ba haka arterik jong oktober kinwan Pynlong ya kita ka rally hang ni di kai trai kijing kentu jong pipat no jili kedu yang olong ba kimdei banwan ban Pynlong ya kita ikwa ban ye friend halor kani ai tin pen ta kwa ken ko bas ye sok thulang ban warai kum kita rally kan poi siga ke bola ban khap stiu su su gam bhanam ta ke Imlang ka Sahlang kam tan tang je bili jumi ke kita ingin ko ban request